kubleye fi baro pidangi pe ke kubor ke jong u mau por habang inya che prang bat ka kubor hakan ke por chung ini pe ke mat ke bakong san jong ka kubor kumne ar phau tarik nai weng ke jingalang pa ba ka AIM hamot pran halo ka hong jinglong lai loi duai jur ke sarkar pan om wan salat saka klam that we jong u covid ya ke jila meghalaya ban pen be ya upot usam ka KHADC ka yang scam halo ki nongrim jong ka khasi state lap ki khot ka KYM ya ka jingkala rong ka wa mentudu na ka jing tha kendo pathar bapen sateng u contractor ban pen bhai ka surok her jurip ki nong elam ka HYC shamar ngor ka dut ka dei ka jingbam ka babyang na dong shadong ai jing hikai ka senior dairy officer West Giant Hill district la plebyang ya ka krem mountain hiang nongna kerpat yi ki pat ba bakin buram ya ki jing betha Ikuka Oina Plenty National Organization Mongna Pokar India yang bang ila don yang ka Meghalaya State Union Mongna Awaken India Movement berarti pakai ke bang ngiso ban kerpa syabaro ko ki pat ba ki bedon ya ke so kikli ala ka jong ke jing ala ka jong ke nom kunti kumjuro la ringi pai hak babul ki yang baro bat ke bang kerpa lomba haka arpo trik tau nai wing Udi bulan November mata kali lasni sajan mongno kandon ya kanika worldwide public demonstration. Kanika worldwide public demonstration kadi ke balapan kre ha baro wi ke pertai. Bari ke ba hapori India mata ba kan dutli ki jela balapan kre lang akate ki jo ke sngi. Bat keleng saudong jo pertai giri ki babon. Bat ke bang isno ban ong nak liang jongi anda bangi pai anda bangi yan sakeleng saudong jong ke jelahi baru kowe ngi ya ki babon ki jing sham ki bagi pai ba ki snow kam tam ho pai hang bri ka COVID-19 vaccination lan ta jing IT ka ba no ka jing shalan shop ha ka klam kalong hadu kata ya ka bangim la show ban snow thu ban sham phang na bangim de ki scientist ngim de ki doctor ndai ide ki ta ki nong song song ki ban ki ki pang abang ngi ngim la ban shnam na du ka basdang jong ka sngi ya kabang ilaya charum sineng ngilaju pensau ngilaju ya pensau si board ka sarkar jola bato kan sau thu lam bato kan island lam ki pai ba bapli kham tam le ki pai ba ki ba kamai men singi ba mit kembong no nang no kit kamai ba nang no kinyo dei na kita ki daw ba ki bokongsan hi boro ya ka na kaliang jong ka Awaken India Movement limba ka Meghalaya State Union iyo ban pen kre ya ka worldwide public demonstration kamalong hakati kasngi sajan bang ikintui ki pai ba ki badon ni ki soket kli compare ladang idei ki bla shemi utika ningi ki bampat shemi utika ro compare namang gidang dehi ki nong song ki brewan em ha jing lai loi dena takadaw ya ka bana kaliang jungi somalong ba ka ki bang ila pen kre hakati kasngi kuman ong no bakal nong kasngi nakabenta ka jing yang rangba jong upai ba jong kejela Meghalaya bro kowe ong bang ini le persya ya utika handeng yeng bang le persya nakadaw jong jing sha banbeng jing sha lenshop jing sha tombon haki bor sarkar haki babon kiliang beper langi pai haka pule ke puthi kalong ke jing kta ka bakraw do kata ya ka bang imla shu ban batai balai ke lijar kumni kumjo la rangi pai shiki kam khai pateng kamai kaji kani hi ka khlam kala lenshop shabaro kiliang kat sebangi pai ki pai ba kilai kendo ke jing bakum juro langi pai ya gitu ki batrei ki kamno hikai gomono ki bahikai school haba ka school kamlong ka sarkar ro ka set ni tulok bejoki balai ka set ngimtip andai ka ka bangi sobot ong nakaliang jongi kum ki nong song ki blan ki jingki kli ba ko ki pai ba mi shakmat hakati ka sngi ngin pen ya ka dur jong ki pai ba ki ba em ala ka jong ka ri ba ka jai pen reo ka blan ki jing lai loi bat ka ka jing lai loi ka bang yeng ka jing lai loi hi kini ka mon ka jonga ka jong phi ka bor ka jonga ka jong phi bangin em kong kita ki breu ki beton ni ka mensim ka basau shngai ka mensim ka batip ya ka nong rem ba ka nong kunti la jong hi shibet hala ka jong ka yin ka sem na kumju hala ka jong ka long snong long thau kumju hala ka jong ka jala hi bar hoi ka bangin em Yes. Right now,
there are few cases that keep coming up, and unfortunately, there have been a few deaths also. Um, but we are monitoring the situation constantly. There is no let up on the part of the Department of Health, and we, as I said, are preparing for any eventuality or any kind of possibility of third wave. So we are in that mode right now, and we hope that the third wave does not come. But having said that, we are in full preparation to make sure that we will be prepared for any kind of eventuality. When do we see Meghalaya recording zero case? See, that is a question that really nobody can answer. Um, there is a drive on the part of the government to reach out and convince those people who have not yet taken the vaccine, and we are still maintaining that appeal to the public at large that please come forward and get your both your doses of the vaccine. Um, and we are also making sure that if there are cases of infection which turn out to be of a serious nature, then we have enough beds and enough oxygen and enough medical response to take care of those. So to really look at having zero cases is something, yes, that we as leaders, we as government, we as a society would love to see a situation where cases are reduced to zero. But that is something that we all wish for, but that cannot be really said whether there will be zero cases or not. I'm still optimistic that we will be able to achieve 100%, and that is really something that we must all strive. And I would like to appeal even to the media also to reach out to people reach out, because today when we celebrate National Press Day, we all know how powerful a medium media is, and yes, as a government, we are pushing so that we can achieve that target of 100%, and we hope that people do come forward. Yeah. To kabaningkong nasnoban ay kublay ya baro ki paitba ki kon ki hajar jong ka manong mansao di balaya light por ka ni kasni banwan ya kaban snow ya kaban snap ya kaban nakalyang ki chief minister jong ki atli ki jela Meghalaya bat ki jela Assam ki wan nang ne na kabanta bantu snow paitba ya ka katong ka bakidon na kalyang jong ki atli ki sarkar ban penbek no yo Port Usam deng ki atli ki jela kane ka issue ka bedai Port Usam jong ki atli ki jela kana dei ka issue ka bala slam ba ka ba yaj mentala ki saupokandai ajandap san phosnam te ni tap da ka jing sukman ban kalyang kini ki artli ki jela ki arngut ki chief minister na ki arjela ki laya wan menta kasngi bat kandairu kasngi ka ba kham kerpang hakani ka dong hakani ka than hangne ha langpi namar ba kandai ka sen ka ningkong ya ki chief minister na ki artli ki jela bakin wan ya ka ban yu kejat hakani ka jaka ni ka du iki paiba ban pensngau ha ka bedai bat ka thong ka bakidan na ka benta ban settle ngane ban penbek no yo ne Port Usam tena kalyang jong ka district council ngi dap da ka jing sngokhia ya kani ka sngi ka pementa watla da kalong ka jing tip ka ba tang ka balingkot ka ba menen ka janmet niyo ya ka phone call na u minister u bade u chairman jong ka regional committee jong ka sarkar ka bede bat kani ka sektor chane na ka benta ban page ya ka jing penbek yu Port Usam haki atli ki jela te nakalyang jong ka office jong u minister u bade u chairperson ku mangalong chairman jong ka ne ka regional committee
ula pentep angi ke district council bangin ya don rekat akan ni kesngi ha ka jingwan yu kejat jong ki ar ngot ki chief minister jong ki atli ki jela na ka benta ban pen sngo pa ba ya ka jing temu jong ki ni ki asorkar ban pen bet ya uput usam ya ka ban kompai ngingin yo ya ka ban pensisha ya uto uput usam jong ka briu henyu trap ka jongi jong ka jaj ban riu ka jongi ba ngi kwa ru ba unlong uput usam jong ka jela Meghalaya ka jongi te hakani ka singi ka pamenta ni wanra ya kini ki memorandum ki jongi ka bangi ladap ya ka ban submit shau chief minister jong ka jela Assam ni ladap ya ka ban submit shau u minister u jong ka Assam u Atul Bora bat ni ladap ru ya ka ban submit shau chief minister jongi ni ladap ban submit sha ki minister ki jongi ki ba don rekat agani ka singi te ngi kerman bana kaliang jong ki artli ki sarkar kinsa studi kinsa pej kinsa pule bat ngi dan ya ka jing kerman ba nakaliang jong ki artli ki sarkar kin accept ya uni uput usam uba mangi ka district council ngi la identify ka ba ngi dei ki kadian jong ngi dei ki nong pej ki nong jongo ya ki hima uput usam jongi ru udei kumta kumbalong ki hima hi ya ka benta jong kene ka hima nong mensau ngi la penbiang ya ki boundary bor khot nakaliang jong ka district council ngi la adap ya ka ban compile man mata sngiru kumbangal ong ngi la adap ban submit ya ka memorandum bat hadu khandai pu artli ki sinong ngi identify baki day ban hap hapo uput usam jong ka jela ka jongi ude uput usam jong ka district council ka jongi dosa kawai pat kabang ka kham semjing ka dikani ngi ju so bor nei ka don ka ta ka jing ong ma ka keep and take policy te hakabe de berkene benta ni semjing ban perkat ki line ki ba ki asarkar ki ban sim hakabe de berkene ka keep and take policy hakabe de berkene ka keep and take policy ya kane ngin pala ban ong benta namar ngi identify ya kita ki put kisam ki jungi ki balong thik kat kum ki put kisam jung ki hima ki jungi bat ngi la propose ye kane ka sha ki artli ki sarkar bat ngi kermen begini ki artli ki sarkar kin recognize ye une put usam uba mangi la identify te ke bede ka keep and take policy te nakaliang jungi ya mentang yang pala manung ei ingin sipai pat ka decision jong ki artli ki sarkar ha ka bede bat ka jing pun baik put baik sama mari tengi le ya ka nongrem ka stan ka bangi dan kong ka district council rengkat bat ki hima ki bahapo jong Harian balayo ujor ya ka jing kala rong jong ka wa mentudu haki benta ka sentu ksiar na kaliang gid khot jong ka kho ya wa mentudu KYM West Giant Hill District menta ka sngi ki lahir shaki benta jong ka wa mentudu haki jaka ba plum di umbam ka office EEPHE electrical juai nangne ka kanhon ya da ya ka wa ki lahir shaki benta basharum jong ka mopia sharu uput jong ka shnong shiliang rat ban penchisha la ki jong ki khamat ya ki jingkala rong jong ka wa mentudu na ka daw ko jingyo la jong ki bril ban the ni bret bathar ya ka khendo shaki benta jong ki liar ki betu shaka wa mentudu bat ka jing beteng jong ka dhar construction company ban trei ya ka surok national highway jowai amla rem hakani ki jing budin ki khot ka seng haka jing lam jong ukro el parian bat u orilan chila kila lap shisha ya jing kala rong ka wa haki benta bala tip kum ka tre pariat bat ka ne ka lawan ne ke benta jong kalier thlu musniang u president ka seng u makro lam salan ki pariat hab yo i ke ni ke jing kala rong jong ka wa ulakno ba ka daw ka de ne ka ji ola jong ki bri ban bret pathar ya ka khendau bat panhap haki lier wa doi ki betu shaki benta jong ka wa mentudu wa mentudu hagi ni gisngi ki arle singi radap da yo i ke jing ujor ni nong chong chnong wa da yo ki wa ka wa mentudu bentah ka lenter suntuk siar wa da kelarong go nei wa jo yo ini portlang to engineer wa katen cheiwa jingut iti jingut le jingut ya i werngem yerngam kam tu dan iti da ne leng yo i khoi wa mentudu am de mario jing tip da di pe le yo chem sket yu to wa ka ko ha ka mentudu wara hado ne ta stuk siar
hado next step awan ni cha mupia cha lahong chemi wa letok sikit kani ko de larong go man rengi mir ngam go kani ko por to aji sikit to por go kat ka mayo to junior go chna tri mereka man point ni lai hado ban mupi ai tai yo de rengim de ngam go i sao dio cho i mana point ni kani ka banta i bong ka kani ka liar musniang ka wan ta na chang ir wa khapot wa chera ni kini to point ko ni yo man to kam yong ja kopsar manok khandau nei ta nan nan dan nei ten penjengut ke katu i ka mentedu nei ni hado wa poi sita chawa cha stuksier chado cha po che long la ta nei ti dau i nei liang khoi wa mentedu nei ka step men yo ye ni sao dio bhai ta bo i ka jeng tu karpati ya udisi uyong ka district yong i uwajo kini kisni wa dadap ki bana de yo i penmi u ka section 144 CRPC wam cha de no khandau wam cha de penno jeb harot ka mentedu hado ka mentedu nrai kat ka machami wa em ko wan ko pencitom ne wo kem kat kam kendon yong ka section 144 CRPC te ye ni de yo ye ni te kerpat i metu yo disi ladam le u ye ni wa to le ine le ang ka san yong im do sai i wa thor ge lat ku ti sachi sen i wa upoi u du e daga FIR che police le ne yo ujor ka la yo disi wa to wa chami sta tre wang riang le kat kam ka jing tip ki yong i chao triang riang sta ni liang yong ki bangkre ke surong dan no bat ki khandau haite haban kaban dam ser ong gi ka te ka tela ka wi ko penyer ngam pen jengot kat ni ka chilun ter yong ka wa mentru te ka ni to ka pen diau ko i nong chong chnong kham tam ini da yo in ka liang u office yong executive engineer PHE electrical de eu ko report wa ka di nei ni na ba lu ya wa nei ta na khle ko man de ka ko khoj to dadap se ikiti ba nei daw wa no jeb no khandau ini krek surok kam jo ile kinong chong chnong ta ka te to gan ni step wa kolam khana hai ni pau ka jing sel dio na da heban ga ko rum ne i te ba yu jia i kinong chong chnong ka jwai ka jingpen bha ye ka surok marngor phlut lengba ka scheme PMGSY kalas dang henry ka jingsuki palat jong ka jingtrei kalabo jing e ki paj ba kat hadu kini ki sngi ki ba menta kumta na kaliang kinongelam ka Nyautrep Youth Council Mauthat Russian Circle hapo ka jingelam jong usamla Hembor Langrin Vice President hagas ngi balang jong ka ni ka tayo kilalik ban jurim ya ka te ka surong bat kilalam ba ka jingtrei kalalong ka bombyang Satya hagani ka sngi layo man ye kren bat kinong chong shinong jong ka te ka thang ha ka ba kila penpau ya ka jing sokhia bat laki kintu yo kontraktor bu on pen kloi ban pentre kat ba ka mariang kadang island ta nakaliang HYC Motorization Circle mentakas ngihi na kaliang ka jongi kumki noilam hadin ka jing kerpat nakaliang ki jongki pajbak nong sinong jogi sinong pulut nakaliang ka jongi la yo ya kaban wan jurip ya ka surok hakaba ya jing pentrei ya ka surok PMGSY kabalai kilometer steng kata kalong na ka sinong marngor seduk pulut kadang ya chat mentah ngisutu ba kajing kajong ki pajba kalong ka kabada hadu kata-kata khamtam haki por liur khamtam ha kit ka ba ya ka jinglong jong strok ka ba kalong gumne te ngiju lap ya kata dal ki jong ki khmat bada kajing khamtam ki nongpang khamtam ka por liur ya ka ba nakaliang ki pajba jong ka chinong phlut ki teng ki haban mat ya ki jing jar namar ba kajing sniu jong ka surok ka pementa nakaliang kaseng ngidap da kajing snokman ban tib ba nakaliang ka sorkar kala yo yak ban sanction ya ka surok ka badai naka scheme PMGSY ka ba lai kilometer steng kata kamut na ka sinong marngor sudut pulut te hanrei ka ka ba nakaliang jong ni kum kaseng bat kum juru ki nong sinong jong ni sinong pulut habang ni yo yak ban keren ya ki pajba nong sinong di penpau ya kajing benyo bat kata kalong halor kajing penslam kajong u kontraktor u pentrei ya kaneka surok PMGSY ya ka bahaduk menta hoi kajing trei kadang ya chat nre kadon ka jing slam let's say bat ngi na kaliang jongi kum kaseng ngi kwa ya kaban kren sai ba ngi kentujur ya u kontraktor u pentrei ya surok bas ngobhai ya kaban lek kham kloi namar ba i kum ba ka beneng ka ayom menta ka ailat bah te namar kata ngi kerpat ya kontraktor bapin sobha
ya keban penkeloi no ya keban pendep no ya keneka jingtrei hakapor ke babiang Kinong song jong kane ka sinong klut kaba ngilama de kijing laki bun snem ndrei menta lawan kane ka skim PMGSY na marngor cha klut ndrei ngis ngoban kentujur ya kontraktor badai ban pentrei ya kane ka surok namar ka order ke balami bat ka jingtrei ke ba mau pentrei kadang bun ke badang sateng kumbang ira da kisnem ki babun ni haban syuba da ka bormet na marngor sesnong ya biskot ya kau ya kitiar dukan ki bangi ngidi kilabun kijing ki bangi kendo tementak lawan kane ka surok ni sngoba kadon gajing mentoy ke babun yangi hendrei haba kontraktor chimsting kumne ban pentrei ni sngoba nginang mat kaju kajing na kapor namar ba hakapor sitom bunsin ni hap syukit daki syuki ni hap syukit daki bormet bat kikaliru kisyong na kiyang namarngor ban ba nang ne satai kala simpor sibun kamtam ki ba kentai ba armet hakapor kansan ba ladai kapor ban sukha ni hapkit kano ka sngu syam jing ingi kinong snong jong kane kisnong plut isngu ban kerpat jur na kalyang jo kontraktor ban pentrei no kamkloi ya kane ka surok ban pendep no katkum ka kilometer ba pila yo ban pentrei ya kane ka surok namar ndal apoi kapor liur kan syam jing ba pin pentrei mentah kapor telang kadang dai kapor ke babiang baha ba pin pendep syua bakan poi biang ka ayom liur sa sisen kubrisbun Ka office jong senior dairy officer Jainti Hill District Joai lingba katanat AH and Veterinary Department Directorate of Dairy Development jong ka sarkar jila menta ka sngi ka lapanlong ya ka program aji kai haga conference hall jong ka office ka badon hamenchong Joai halo ka phang ka jingon kam mandi e ka dot namar ka dei ka jingbam ka babyang na dong shedong hagani ka ju ka sngi la yo ban play ye ka jaga di don da ukong san ka badon markman kherdop jong ka tei hi ka office dairy ka badon hamenchong hashwa ban penkut ye ka jingelang la yo ye ka jingkran ai kublei na uba isi pengrop dairy officer RDEC Joai Dairy Plan hadian jong ka di ka program la penlong sa ka program ajing hi kai balawan ban ajing batai benya de ka kong mivel shila dairy officer halor ka phang ka baong pasteurization of milk kat baga kong shahida kendai MSc applied nutrition kalabatai halor ka milk a complete food kom ba isdang ye gani ka kam dei na ngi bandi dot ngi gide gida jundrio di bam di dot ngi gide gida jundrio di bam do ye ka protein ni yo na do carbohydrates ni yo no how ka jam ni bam ngi dan kam ye dot nilai suki kerkom bam jungi ka sedang man kala ni sedang men penbuat lang ni gibe begini le geleng ni pe nu giwe ge bam ni sedang men penbuat lang ye to TV na pe hakani ke juk ke jongi mendaru kini ginongri masih kide ginongri masih kibadingkong sedang menteri ye kini masih dot haka state ke jongi kamdai tang Jainti Hills kene kene ye bro khoi Khasi Hills su ke juhi Jainti Hills ke juhi acha Garo Hills su ke juhi kene kene ke juk ke badingkong ke benang sedang menteri ye kini masih dot swai kene ke beri masih dot kini tang kham na pali bi kham bihari niyo e ke dot ke jongi bagi de wan de ye ke sam jongi kador kalong kat ka jing bha kador kat kanang bon ko kadot kata kadot kanang tingi ngim juyo ya kata kadot ko pura ka ba kini awareness program ka pendi ba kadot kedai ke jingbam ka ba biang dot dong sadang aga jingim dungi kum kipriyo ni syamba nadu bakhaya ni di dot Nilai ni sange no, kat ni lang he ni sange no, lejing tidur tu ni kata no apa, dia syak dah maki perlok ba, kat me menang tidur, kat pi menang tidur. Ni penduna nang lejing tidur kat ni lang he, te han ni lang ba ni la klet no kat lejing tidur. Nilai hak lejing snow bejongi, matai ikong Indonesia file si betru, ba kat dot kedai kata ka ikong ka complete food, ka badan dot nadong sedang, ka badan dot ikilong kila pendidot. Kibalasan tu gila pendidot, bagi teman tu gila pendidot. Nama kedua kedan baru haji kedan ke protein, kedan ke carbohydrates, kedan ke minerals, ke vitamins, kiba kamet ke jong ubrio kedan kam. Ini kiri nak kedua. Bon ke ingredient, jong kiwe ki bakery product, paruat kiwe kita jimba amlo kipan kam ye kedua.
Kenapa hari ini ki jimbam jong kita khar berapa ya ki bam ya ki ni tandoori chicken ki butter chicken ki gitu. Kita ki pran kam ya kedot kedai gue ni ingredient yang to ka bam jong ki pran kam ya dahi ki pran kam ya makhon nang to. Ki bele bakery pran kam ya ke cream. Kum gue ingredient jong ka jong kita ki jimbam jong ki. Tik kani tang ka jing sedang. Wat kani ke directed ni kani ke directed ke fanang sedang. Jadi himil nanti ba suki nginyala untuk kieu kani kam ri masih. Hadian jong ka jing khangdam lengba ka jingwan leng shop jong ka klam covid khat kendai. Ka Yaupao Adventure and Tourism Association Nongna, Southwest Khas Hill District. Menta ka ski ka khat pratrik unai weng araja afwe kalayo ban play pa ba biang ya ka krem Mountain Hiang Nongna haga boba Lambor R Kharpomtia Tourism Officer Southwest Khas Hill District ulalong ukongsan haga bakren haga jingelang belengkot uba Kharpomtia ula ai ka jingguntu na ka benta ki pai ba nongwan jungok kai perthei ba habaki wan shagani ga jaka kidi ban buram ya ki jing betha jong ka association khanang makanam dan kanu ka jingjia bas ngosi namar ka ni ka krem ka don ki jaka barada ki le kelmar kin poi shi ka jing mensaw namar kata ban like na kanu ka jingjia kidi ban bot enti ya ki jing betha baro Kaba itenat namar kani ka krem ru kadai kaba sinan ki bokhot tin pareng ki ongka sunstone mo formation te kalong ka krem kaba kham phlahi bat ka don bun kilat klinti hakane ka krem kani ka krem kolong kaba itenat bat ngalalap ru ba hanya krem idon we I kenjau mun si ono kenja buktin pareng ki ongka fossils mo ki belong tho shrong tum ki sieng budlum hang tu ngalap tang iwe ken ta hadu mentak ken banga yat lengba hak tu krem ken haka khat pratrik kaba dei mentak singi nilap ple ya ka ni ka krem nam bentaki nongjo kai perthei ki bakwa wan chengo sakani ka than te ka dor jong kani ka bandrung so krem kolong ba kalong sispa tengka kalau kuntub lang ya ka bayrung kabay helmet kabay taslight bat kabay yalam linti namenta season light bat season 1 hakajuk kapor ulaong bakum ki pai ba habaki wan shagani ga jaka kidi ban buram ru ya ka mei mariang daga bagi lek khoi ban nombret pakhar iki plastik ni wiang ding iki klau ki butam ula penkut daga baong baga jinga trailang kanuan ra yau so jeng ka jing job Nakaliang jong ka Yaupao Adventure and Tourism Association Nongna lengbao ba Shloda Ramsey Vice President ula pentip bakador nagbenda ka nongwan jungok kai kalong shispa tangka marwe kumcha halor kani ki pai ba ki diban long ki bia trailang khanang bagakam kan long ki bia be ya renti ula ong banadu usnem araja ar layo ban pen bena pai ba chapang jong kani ka krem hapo ka jing pen ilenti jong uba brand kharpran bode uwei na ki nong rum krem jong ka MAA Shillong Hakaba Nakaliang jong ka Yaupao Adventure and Tourism Association kayay purto halo ka jing sanyang barat ba jong uniu rang ba tam haba ladangin pai sia kenika area ka jungi lanai uni bu poin jungi hakaba kong ka jing ka ba pen phalang ingi ban bangin snai ya kini ya kenika jaka pekai laong lam nong ba lengba kejingwan jong kenika project ifat hakas nem arajar pra hakaba kala ai kijing rap yang i nak benda snai nu point kabalong arfulai hajar badla ong ba hadu kenika singi ka menta ni nakaliang kasnong ngim padio kijing rap na kino ki department jong ka sarkar lajno nak kenika MRDS ka bangila trehi da government jong lengba kijing rap lengba kenika skim Nomor kata kadang akan tu, ia ki department, kibaper, kumba pila bay tingka, lani kumba pila juerap, ia ki benta, haki ki senong, lani haki ki jaka, nak benta kakam jung partai, sengobha, pailam ki kikmat, siapa ni kadang katanya kejungi, hakaba
lap nong bakani ka dong ka tan ka jungi ro ka de ka wei ka benta ka ban kring ya kinong jo kai pertai la kalong ya kinong Meghalaya la ni ki bana India bat ki bana Sabaru jo bat ngilap sibun haba ni penia ji kum ya kini ki kam la ni penia ji ya kini ki kam jo kai pertai ngilap sibun ni ya ki kam lap nong ki kam Jaklia lap nong ki kam pen Jaklia kamariang bat kum ta tar nomor kata ngi kum pisnong ngi kerpat ya kinong wan jo kai bala dalong ka bala bas ngau ha ba pinsim me ka jingit kle dalade yelade wat nombret pathari ki plastik wat nombret pathari ki bilor bat wat nom le Jaklia bat kham tam e lam ong ngaken tu kham tam e gi samla kham tam e hakadi kabam bat kum tar wat nom pen kumar lane wat nom kren ye ki tin kham akor khnang ba kane ka jaka ka jungi kanang ki arsha ha ka kam ju kai persai Jika tungi la poisha ka bakut jong ka tup kubor, sa sisien pan kublai shibon ifi baro tad haduk begini syembiang kublai shibon.